Yaro itrai kajing ai kublai Christmas yipi baro iwe pi iwe ki ba shashkore ka tin ka jong blai ha ka nika step ha ka kerteng ba kyang tam utrai Jesus Christ unong pen im jongi ngasngo kumen ba ha ka nika step ban ong yapi iwe bang dani ka kubor ban walam shapi ka dei kata ka jingwan u Jesus ha ka do ka pen i ka jing it ba kharau ublai ni snokman na benta ka dikasi ka bakerpang ka bangi paro ni rakhe ya kata ba in mau ya kata ka jingwan long briu jisu ha ka prathai ka jing rakhe Christmas ka dei ka we na kata ka jing pen phai ka jing mut e kita ki do nut chungi shaphang ka jingwan u jisu ha ka do la ne kata ka jingwan long briu u jisu ya ka jingkha ga jong u jisu la ya thu lupa hashwa ga jingkha jong u le thu lupa da ulong ya thu lupa Isaya ngan pule na ka kitab Isaya ka lonong ka ba nyo ka dokhat ka ba khat saw ka ong namar kata utrai hi un ai ka dak e phi ha khami ka thei soti kan pun khun kan kharu yo khun an khat ru ya ka kerteng jong u Emmanuel badia kan ni ka jinge thu lupa jong Isaya la pendap ha ka gospel u Matthias ka nong ka ba ningkong ga khat ka ba ar pulai ngan pule ka ong hakmi ka thei sati kan pun khun kan kharu yo khun bat kin ya khat ya ka kerteng jong u Emmanuel ka ba long ha ba la batai u blei lambat ni ha kan ni ka khat ka ba shaneng pat jong ka gospel u Matthias ka nong ka ba ningkong ga khat ka ba ar puwe ka ong kumni ka ong kan kharu ya ukhun an men khat ru ya ka kerteng jong u jisu na ba ben im ya la ki briu na ki pop jongki haba ni kran shaphang ga jingwan long briu u jisu kapen kan mau ru ye ngi shaphang ga jing it ba ublei kapen kan mau ru ngi bangi dan ka jing kerman ka bakrau kata ka jing kerman ni kajing sus pa kajing pen im ya la ki briu na ki pop jongki to khat ka bangarang sudap an pule te kumta dangi ong la dangi ni kran shaphang ka jingwan ka jong uji su ha ka do na kata ka daw ka jingwan long briu uji su ka pen kan mauru ya ka tien ka jong ublei na ka gospel u Yohanes kalanong ka balai ka bangi jupule ba ka de khat ka ba khat riu ka ona ba ublei u iet ka ta ublei la iet ka ta ya ka perthai ka ba ula it no ya la ukhun bala khamar wei ba u eu ru u banget ha u unam jat shu nrei u yo ya ka jing im bam ju ko kane ka de ka ka bangi haban kan ma bangi rakhe ka Christmas kane ka de ka ta ka phang pedeng ka bangi hap ban kan ma kadai ka jing pen em kadai ka jing kan man ka bakran shaphang kata ka jing su spa ba ka jing it ba ka jong ublai para lok ba it haba pira khe ka Christmas to le ya ka kum ka kabu ban ye thu shaphang kata ka jingwan uji su ka do kata ka jingwan uji su ka do ban pen em ngi ban ye thu shaphang kata ka jing it ublai ban ye lap sha ka perthai baro ko wei om dei bangin le na ka benta ka jing man toy la de la ngin le kaman le snop ha na ka benta la de handai ngin le ban pundan buram yo ublai ban sngongo ya kata ka jing it ke jong u khamtam ban shimru ka kabu ya ka ne ka sngi ka babaro ka poi ka perthei ka tip ba ka dei ka Christmas kata ka jingwan ka jong u jisu par kumta yangi wei ki balanget in shimi gane ka kabu ban ya lapsha ka perthei ban tun so thu sha ka perthei sha phang ka jing pen em yo nong pen em jungi wan khanang na ka benta jong ki ba pop ban pen em na ka benta jongi wei te kumta ban shimi gane ka si kum kata ka lat ba ka kabu ban ya thu ban ya lapsha phang u Jesus Christ lingba ka jingra khe Christmas ha gane ka si plain kur khu ye phi wei paro Christmas ka bakman ba ka basuk e phi ngin ai ka buram show blai ngin ai ka jingu show blai na ka benta ka jing it ba ka jing pen em ka jong u na ka benta jungi wei ngan duwai atra ji su ba e jong ai ngu ye me na benta ka ne ka por ba ka ne ka step ko try smungu in ko pa ba milong ublai ba dap ka jing it
kijing isnei mela wan kanang ko tra Jisu ba ye jonga ka do ban pen I ka ta jing it ba kharau ka jongi tra Jisu ba ye jonga ni ai ngo gim la ban siu ka liang ko pa blai ya ka ta ka jing pen em ba ya ka ta ka jing it ba ka jongi kul khu ye baro ki ba sha skori ka tin ka jongi ha ka ne ka sta ha ka ka teng ka jong Jisu duai amen ubleng kul khu ye pi baro ki bla sha skor ba ki ba snap ka tin ka jong ublei shibul